Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ïing ki Dkhot jong ka Seng Lehnoh Thymmai ki blasha kem ha ka sngi palei jong ka tayo ka khat nyau tri unai lara menta ka sngi ka khat phra tri unai lar hajar phulai Ïing Bishar ban pan bor na ka kashari ban to kit bnya eki ki Ïing ki Dkhot ka National Liberation Council of Nongkendong ki dei ki bakun thop ya arngot ki blasha kem na West Giant Hills but way pat blasha kem na Yodo East Khas Hills hadu menta ki Dkhot jong ka te ka Seng ki blasha kem ki don baro khat wingun.